Kublai pi perlok kibi ki jonga ngabdeng sobha shit rahami pi baro shapok jong kanika channel jongi lengba jong kanika video ka ba thamai ka ba ngawan rai fi mentakasngi bat mentakasngi ngin ya karania kata ka benta ka ba siau tenat ba lani ka topik ka ba siau tenat ba ka ba dei phang jong ka jing i kanika long ka jingkeli ka ba pun ba ki khon samla lani wat ki ba la don lok don khon ru kidang keli ya kanika jingkeli yanga kanika jingkeli kalong hakadur jong kajing ya thokana tongin pulishwa ya kanika jingkeli bat hade nang ta ngin persyang ban yo ya ka jing hikai kanika jingkeli kalong kumne ngan le kumnu ngadon ka we ka kanthe samla kabanga I ba haka jing shisha ngamdon ka jing thumu ban I jaka henry maka hi ka ba penyajan bat ka jing im ka jonga bat menta suki pasuki enda la yaki por ngila longkum shi samla bat menta haba ngilayat kam I syu yanga la I kumba kam don por syu nak menta jonga teng ngasnyo kumba kam I syu yanga haba nga phone teng kam jur sip haba nga text kam jur reply ka ka banga dei ban le khnang ba kan I biang yanga kumba ka I yanga menshwa lene kan don por bat nga kumba kan don por yanga hagi por menshwa yo lesi kam I syu yanga ni ka don samla shawe to seba sngopha ban ai jing pensha yanga haga jingede bat kanika jingkeli ki perlok ki be eje ka jonga kani kamlong ka jingkeli tang jong ki khon samla shenrang henry ka longru ka jingkeli jong ki bon ba ki samla kanthe ti perlok e jonga ngakwa ep ba phin sngap ba ya kanika jihika jong manta ka sngi khnang ba kataka jing e jong phi bat ki partner jong phi ki la bande ki samla lani ki lok ki jong phi kataka jing i jong phi kan long ka jing i ka bas khem bat ka ban ne hadu bandakut ka jing im ka jongi tongin stang hakabas tang jong kanika jing hi ka jonga ngakwa ashwa yi phi ba phin sngo tho shwa ya ka jingmut jong ka kantin jing i lani a love ka jing i kalong kata ka jing sngo lani kata ka feeling jong kata ka emotion kabadon kam ya kata ka jing ya sngo tho jingmut mar kalyang kadon kata ka kenja chemical ka bagi khot ka oxytocin ngan kalipi ya ka we ka jingkali hato fi don ne em kata ka jing sngo kumne ba haba phi sho jing I yano riano kala bande ka kanthe lane ushan rang fidan kata ka jing sngo hapo jong ka mensem jing phi kalong pateng haba kata ka jing sngo ka wan phi sngo kumba ka jeu ka mensem jong phi kata ka jelong namar ba ka met jong phi ka release ya kata ka chemical ka bagi khot ka oxytocin kani ka don ka banta ka bakhrao nakamta bantrekam haka jinge de bat ka jing ich nginom ngam jeliu ya kani ka banta namar ngimla ban page mut namar ka de ka scientific terms henry tangkum ka jing tip jong phi ba kani ka chemical oxytocin ka don ka banta bantre nakamta jong ka jing ich mentang ila sngot ho ya ka jimut jong kani ka kantin jing ich tongin ye kren pat shipang jong ka jinge de lani ka jing ich ka ka bangi de pan lek nang ba ka jing i jongi kan long ka jing i ka bas khem ka ban kong khmi yala de ha ka jing ye de teng ha ka jing ye de ka don ka jing e pher jingmut bat bun sin ngi chu perkhat ba ka de ka jing tu na ka liang jong ki we om na ka liang jong henry ka jing tu na ka de na ka liang jong ki bun sin ha ka jing ye de jongi i chu perkhat ku ne ba manga ngalong ubade lene ngalong ka bade ngalong ka ba janai maki ken ki batlot maki ken ki ba duna bunsen ikmi be ya ka jing duna jongkiwe henry ngan ongi phi to khmi ishwa nalade menta lada phi yo sngo ba ka don kata ka jing dai tha ha kata ka jing i jongphi lani ha kata ka jing ya dei jongphi ka la ru ban mut ba ka dei na ka liang jongphi to ngin ngam kham jiliu ya ka ni menta khmi ishwa ya ka role jongphi hakata ka jing yede om ya ka role jongki henry ya ka role jongi marwe shimet hakata ka jing yede lane hakata ka relationship shubo menta haka jing yede jongpi shijur philap ba ka don kata ka jing le tha bat phio I haka jinglong jong kita ke partner jongpi ka pher khendiat na ka ka ba ki julong menshwa kilong kham jangai bat kata ka connection I kumba kam ya desho Henry ngan ongi phi phimde ban ka deu khti ki Henry to phai shwa chila ka jong ka jing im yo lese ka de ka jingbon kam jong phi
haki kam ying kam sem jong pi lene ka stress jong pi bapi kendu haying ha sem lene haka jaka tre jaka bela jong pi ka ba penlong ya pi banlong jengai na kita ki partner jong pi yo le se makiru ki kendu ya kene ka ju ka jing e haka jim ka jong ki pi ka jim ka long kum ne ka we ka kam ka bangi tre ka don ka connection directly but ka we pat kumta lada ka thut ka we ka kam ka bangi tre automatically kata ka we ru kan sathut lada kata ka jingye de jongi bat ki bahayeng hasam jingi ka thut automatically kata ka jingye de jongi bat kita ki bai bat hon jongi ru kan don ka jing thut kumta ka don kam e yangi bangin khimi ya kata ka jing in om tang na ka liang ka jongi lani om tang na ka angle ka jongi hinre na ka angle lani na ka liang jongki ru kumta what ro ya ka conclusion kim bena shu yanga lani kim i shu yanga ne kila jengai nanga henry to perkhat lani to mudur naga angle jongki way barabor haswa bapin poi syakata ka conclusion lani kata ka jing i bakim i shu yanga lani kim bena shu yanga kabenta ka baar kumba kibiru ki ya pher kumta ro ka pher kata ka kum nongi pen pau ya kata ka jing i ka jongi kumba ma phiru pi pher mangaru nga pher ka pher kata ka kum pen pau jongi ya kata ka jing i ka jongi kini harum kilong ki katto kat ne ki rukom kaba kum nongi jupen pau ya kata ka jing i ka jongi kar kum ka kot kabala tho da ugeri champman ka kot kabalang nongpong hak perthe bar kowe hak jing de ba ka jing i unong tho uong ba don san jat lene santeli kerukom hakwa kumno ngijupen pau ya kita kecing i kecengi kabanengkong kadeka ketin kabang ikren lene ki kentin ki bang ikren kabaar ki kam ki bang ile kabalai ki de ki jing ais ngauba lene ki gift ki present kapor bar kabak hadu ka jing ta met lene ka physical touch kane kaya pher iwe na iwe bat kane ka jinge pher kami nagi bonjat ki daw lene bonjat ki faktor balai ka pher iwe na iwe kabanangkong kade ka imlang salang kabangi don lene kabangi im kabangi syong kabangi sa kadon ka benta ka bakrao hakaba kumno ki bru ki penpau ya kata ka jing i ke jongki larangi pai shari sap ngi kumto ki penpau ya kata ka jing i jongki larangi pai shari dakhar kumto ki penpau ya ka jing i ke jongki bat larangi pai shakari jongi kari khasi kumnengi penpau ya kata ka jing i ke jongi don ki ba penpau ya ka lengba jong kata ka jing keren ka baki keren don ki ba penpau ya ka lengba jong kita ki action lene ki ba ngi penpau shakiwe ka pher nakawe ka shnong nakawe ka jaka shakawe pat ka jaka kane ka jingi pher kala ro banlong na ka kom penhe penesan ye pi kumnu ki long kmi long pa jong pi ki long kumnu la penhe la penesan ye pi nuksa lada pi de ushan rang udon ya kata ka jinglong ban pempau ya ka jingi da ka ba involve hak sexual activities kane ka long ke ek bang ngimla banden ushan rang u bonsin u pempau ya ka jingi jingu ba lada fi e nga fi di ban ai kata ka long ke ek ba ushan rang u expect na ka kante Henry ka kenthe pat kadon la ka jong ka jinglong ban pau ya kata ka jing i kala bandai da ka ba le yew rengkat kala bandai da ka ba bat ya kiti ha ka por ba ke le cheyew kala bandai da ka ba thet sopti ya phi lani ban jet ya ki sopti kane ka ba phiti ban phong kane ka ba phiti ban phong yo le se ka ro kom perkhat jong phi ka ya pher na ka kom perkhat jong ita isamla jong phi yo le se phi mut ban pau ya kata ka jing i ngidi ban kran phon baro shimit Henry kata ka samla jong phipat kadon la ka jong ka jimut ba ngi dei ban thiak loi ngim de bang kran fun baro shimet amar ka khata ya ka met ka jongi kala ro bande yo le se ba ushan rang ukwa ban kran phun chipang ula phun phile ayu phitre ayu phibam ayu bar kiwe pat ki jingkali don ki ba mut kumne ba ngi de ban yai updates ya ki ki bangile haman la khrimat ha ka ji im ka jongi Henry donru ki balong kumni namar bangai EJP nga island EP ba pinlong kat ka ba pi kwa banlong you are free ngam de ban te EP ya ka ek ba pi pam ya ka ek ba pi di ya ka ek ba pi tre ya ka ek ba pi ya pi yeng ngam de ban te EP namar bangai EJP Henry donru ki ba mut kumni namar bangai EJP phim de ban ban ya ka ni phim de ban di ya ka ni phim de ban le bar uta la ne bat ka ni phim de ban tre ya ka ni phim de ban tre ya ka ta laka jong ki biru kidan laka jong ka banta kumno ki sngo shipang jong ka jing it
But namar kata ngi don kam ya ka ni ka point ka balai ka bagi khot ka open communication ka jing keren syai. Kani ka long ka benta ka bokong san ha ka jingede kala bandai ha ka jingede habdang ulok bat kalok lani ka samla bat usamla ka don kam yangi bangin don ya kata ka open communication. Hakano kanu ka jingide jongi ngide ban tip ya ka communication lani ya ka jingya keren. Ka jingya keren jongi kalong ka benta ka bakong san tam ha ka jing ka jongi. Lada kami kanu ka jing bom ya ngau tho jimut ngide ban resolve ka ngide ban keren shy. Ngimde ban ikran da ka jimut ban bishar iwe ya iwe. Henry da ka jimut ban tei iwe ya iwe. Kiar na ka bapandon kam yakin kintin ngalaju ong yipi ban pinjung ngai nga ngala ong te ngan ong ipi kiar na ka bapandon kam yakin kintin lada kile yakinu kinu kijing bakla ngidei ban sngot ho iwe ya iwe habaki panmap namar baki realize baki lale ya ka mistake lale ya kijing bakla mat ne de namar kata ki phla ya kata ka jing bakla jongki Henry mangipat kiba ngap ngimde ban bishare ki habang yo ngau ya kata ka ek bagi phla hangi ki phla namar baki ngau tho ya la ka jong ka jing bakla Henry mangipat ngimde ban bishare ki ngiruk inde ban ngau tho ba oi kila bakla bat persyang ban resolve ka persyang ban loy ya uta uksai uba serdo ngimde ban penserdo Henry nginde ban persyang ban wat ya kilat kumno ban lau ya kita ki bala serdo hashwa bapingkren barabor snap shwa kumbaga kten ko ong ba uble u ayangi artliki skor kawe ka shentur khnang ba ngila ban snap khambon bat ingkren kendiat kumta ban lait na kata ka jing bamiya ngau tho jimut ngi deishwa ban snap ktem harang ki ong ngi de ban long kita ki bagi khot ki active listening snap shwa ban kren bat hadin bakila dep ban kren lani ban dep ban pempau ya kata ka jing ngau ka jongki firu vide ban pempau ya kata ka needs lani ya kata ka desire ka jongpi ka jing kwa bat ka jing don kam ka jongpi share ya kata ka opinion ka jongpi pimde ban ai jingmut Henry vide ban share ya ka opinion ka jongpi hakapor papikran ya ka no topik pimde ban kren ya ka lenter Henry vide ban jit ya ka por ka bade biang na kamanta jong kanu ka topik ngide ban tip ba kanu ka topik ngide ban kren hakum kanu ka banta nangta lada kadang kanu ka ba ngimsngu ya hap lani ngimsngu ya de ngide ban kren shy ba yaki ngide ban long ki ba khoi mensim namar ladangi kuntang halade suki pasuki kan salongkum kata ka bi ba ka ban penyap ya kata ka jingide hap deng jongi nangta kabagi khot ka non verbal communication kani kalong ka banta ka ba kong santam kani kalong ka ek ka ba ngim kren Henry ngi shupun pau kala bande lang ba ki action ka jongi kala bande lang ba jong kata korkom jong kata ka met ka jongi ka jing dom ka jongi ka jing kemen ka jing rukhi ngi de ban mi ba ya kani ka banta ka bagi khot ka non verbal communication nangta hakapor ba kita ki partner jong phi ki share ya phi Fide ban ai ya ka feedback fimde ban long kita ki nong bishar Henry fide ban long kita ki bagi khot ki problem solving nangta in poi syaka banta ka basaw ka bagi khot understanding their perspective ngide ban skau tho iwe ya iwe barabor in case lada plan haga chinya lenti jompi but in case lada iwe imlat ngide ban skau tho nuksa lada plan te kumno kita ki partner jong phi ki ya tho iphi ba kimlait namar ba ki bon kam fidei ban sngo tho ya kata ka jing sngo ka jong ki hangne nga kan mau ya ka story jong ki arngut ki beriu ki ba shong mar prasha ya ka we ka mi but haplan jong ki don uwe udak jing khen uta uwe uong ude ukhandai kan ba uta uwe pat uong ude uhenriu kami kata ka jingya khajia haplang jong kini ki arngut banya saj banya tai ba mano bade mano babakla hadin nang ta wan sada uwe pat uperlo jong ki upen syai ki ba baro arngut kide Henry halaka jong ka angkel ka jong ki uni uong ude uhenriu namar naka liang jong naka angkel jong ude uhenriu une pat uong ba ude ukhandai namar naka liang jong naka angkel jong uyo i ba ude ukhandai
kum taru haka jingi de jungi ngide ban sngau tho iwe ya iwe ngimde ban kren daka jumut ban yasai ani ban pen inia Henry ngide ru ban sngau tho iwe ya iwe haka taka jingkren kumbang ong mane bangim de ban kren daka jimut ban bishar iwe ya iwe Henry daka jimut ban tei bat ban penbha iwe ya iwe khten English ka ong empathy kan mau ya kani baka ke ka ba phim kwa baki partner jong phi bakin le phiru phim de ban le ya kata kam dalele ru fi de ban don kata ka mensem jong ka jing shania bat ka jing khoj mensem nangta ka banta ka basan quality over quantity kapor kabangi spend time patki kalong kabadon kam hakaji im kajongi kumbang ai kartang ya kane ka point dan ya kane ka benta quality over quantity pimton kam ban kendo than pimton kam ban ya text than baro yusngi Henry ka kabapitan kam ka quantity omde kapor kabakat no fi kendo Henry ka dor jong ka to kapor kabapik kendo kapor kabapik kendo ka de ban long meaningful kan mau ngimde ban kendo iwe ya iwe nakamentaban ya tainya nakamentaban bishar iwe ya iwe Henry nakamentaban te ya kata ka jing jong pi nakamenta ban peneskem ya kata ka jing jong pi ngin poi sya ka benta ka Henry ka banga agar teng ka surprise gesture kane filaman ong ba kam da don kam hadu kata Henry ka don kata ka impact ka ba krau haka jing de jongi iwe ya iwe filaban ong ba ngati ngamju I give ya usamla lani ya ka samla jonga Henry fide ban I give ka give kalong ka ka ba penkerpang lani pen sngo ya kitu ki partner pi ba yes they are special to me hoj kala panlong ka barit kat no ro Henry ka don kata ki impact ka ba kharau ba ban trei kam haka jing de jong pi kala bende hagi por baki birthday phila ban thet yaki yaka gift rangkat barki sweet notes ki jing tho ki ba phit tho pelong thiang ban pen thamai ban pen janai yaka taka jing ki jompi kane kadan bha kata ka impact ban kata ya kata ka jing de jompi ban pen scam yaka taka jing de jompi kabenta ka bahenyo ka banga ai kartang revisit the share memories lada kadang kanu ka jaka ka ba penthamai kata ka jingi de jongpi fide ban yai visit ya kata ka jaka kala bandai ka restaurant kala bandai ka park kala bandai kanu ka jaka fide ban lek na ka por ban yai penthamai ban yai refresh ban kan mau ban pen kan mau ya kata ka jingi ki jongpi khnang ban pen scam ya kata ka jingi ki jongpi kane kalong ka benta ka ba kongsan tam haka jingi de jongi Henry mengipat bonus nomor ba ngila involve hak relationship ngimdan porsho nakamata jongkene ngimdan porsho banle disha se restaurant ngimdan porsho banle shapak ngimdan porsho nakamata jong kita ki partner ka jonge kan mau ya kene fide ban late naga porsho por shakata ka jaga ban pen thamai ban refresh ya kata ka jingi de jongpi nangta ka benta ka bapara seek the professional advice if needed lada fis ngo nakapor kapor pidon kata ka jingi pher jengmut hapdang jongpi but kita ke partner jongpi fidon kam ban shim ya ka advice jong ki start ki professional fidi ban late shaki ban yo ya kata ka jingi slok ban pen scam ya kata ka jingi de jongi namar bonusin mangikum ki peru ngis ngo day ngis ngo banglut narong shadong Henry habang yo ya ka jing hikai na kini ki counseling lene na kini ki counselor ngi pen scam ni sngo thoba hangne ngi bakla hangne ngi duna hangne ngi tam hangne ngi duna pad hangta ngi la ban penkala rewrite and renew our relationship kabenta ka bakhandai ka jing thumu jong ka jing e ka jongi kane ka long kabenta ka ba kong san tam ha ka jing de jongi hashwa bangin rung shakanu kanu ka jing ya de lene shakanu kanu ka relationship ngide ban shwa ban don ya kata ka plan balenga ija ka ka ba ngala ban ay ka lene ka ba ngala ban ay yau ngimde ban don kata ka mensem jong ka jing khwan ba ka de ban ay makaya nga lene ude ban ay mauyanga Henry ngide ban perkhat kumta ba ngade ban ay something yaki ka ba ngin achieve hakaji im ka jongi rangkat bar kane ka jingi de jongi for example lada ka kan thei ka kwa pan achieve a hakaji im ka jongka kan mau ushin rang umde ban long umau jing thut ya ka Henry pan ban ude ban yai kershani ka wat lada ki jinga iwe na ka ve ka shnong sha ka ve par ka shnong ro Henry ngide ban kershan iwe ya iwe
ngimde ban khami tang ya kata ka jingmen toy lade shimet Henry ya kata ka jingmen toy jong kita ke partner jongi bat ro ya kata ka jingmen toy ya kata ka jingi ke jongi bat ya ka lawai ke jongi Henry ni deru bandon ya kata ka jing shania bat ka jing purom keliang iwe ya iwe ladang ni shania ya ki kan mau ngiru ngimde ban break ya kata ka jing shania jongki kumbang ong mene ngimde ban le ya kata ka ek ba phim kwa ba maki kinle ki perlog ki be ke janga revis ngau yo mentoy na ka ka jing hika ja kam takasi wanam klet man share ka barkiwe like ya ke video par kham tam man comment hapo jongka comment section ngin second do pi hakawe pat ki video tar haru ko por bye bye stay safe